Kani rega Dutashan Meghalaya bagi pediang sobai pi baru syaka tukuam tak janit syaban page ki kubor bebnia ngini peci ki pat kongsan. Ya ro uba asnyo ba lang dhar ya ka jing plan bat jing start uba ibor lang ha ka jing yalap election ha JHADC. Tang arngut ki kertong ki belawan manishim benta ha ka jing yamir jingmut ha ka common platform ha Umroi constituency. Yashim benta hinrungut ki kertong ha ka rinsan yalap election ha Iew Nongstoin. But yashim benta ki kertong MDC na Mawlai constituency ha ka common platform. Por ki babnya ha ka ni ka jingyalap election na ka benta u kertong ke NPP uba ibor lang shadap na barato mukro constituency u sembut menteri rangba ka jela uba asnyo balang dhar ulapen pau ya ka jingkloi jung u banya trailang bat uba ibor lang na ka benta ka bha kamian jong ka constituency lada u job ya kan ke election kumu MDC habakren ha ka jingalang uba dhar ulaya ro ya ka jinglong jong uba ibor lang da ka babatai ba kum ubriu ubadon ka jingduna ha ka ktin henry ubadon ya ka jing start bat ka bor ka badon kam ban shakri hok ya kinong song snong jong ka tikathan ula banjur ba ka jing job jong uba ibor lang kan nong ka jing bentoy ya ka than hi bro ka we ubru mai klamong gito rabhe ikam ubura bhai kam to dunai klam to mai bor nga yu mukisi apo edis council ju to bur kten ba yu ka to so to khlum do bu chipria sama lo ke do ham da yu to da bum bu chi chul en yo pe nyam kiu la ke mo de na ham ko yo kinong mi kmat ko bon du kten klem kam kasenjuk kisan shnong kabakuntup iya ka so pair madan rtiang minri umsning khweng bat ka shnong liar slot kila penlong ya ka common platform na ka benta ka Umroi constituency ha ka ba ki don prangut ki kertong ban yakun ya ka election MDC Henry tang arngut ki kertong shimed kata uba George P Lingdo bat u kertong ke NPP uba rangken sai karbuki ki balawan manishim benta ha ka ni ka jingelang ha ka shnong liar slot ya ka ni ka jingelang la penya da uba kermen lang uria ubedeu editor jong ka news channel uslong mail ka batmu ban ai ka rinsan ya ki kertong ban peni ya ki jingyo I jingai bat ki policy trekam jong ki shaki pajba Kajing bam don ki lai ngut ki kertong kala pensngosi ki babun ki nongwan namar baki thrang ban yo osngo na baro ki nong yakun shaphang ki jing thmu jong ki na ka benta ka tai ka constituency Bos kata jing ai jling lesen imak tolong kumbang jing pen kamai yano yano pelada ka jing pen kamai yano haga bukut kapul kam pen jam ban yang ki kon samla ka jongi kare kamram ka jonga ba jong pi kum ki pai ba bang nyen persya pelada Representatives Council, lada ke Council Council ni don kam jadi baru Allah kini. Lengkap bak kirang basnong bak kipai baru senang diperoleh. Nah, termen skam bagi lagi long kini gijongi itu haga dari sini. Ngin yang mencolang ban ai jai syai me. Bahkan ni ke step buku perwalang ni kalau ban dia tu dia pi. Bau MDC jong pi. Upwa ban lang perklain susu. Ya gajing ai jai kejongi syai me. Henry ngut ki kertong ki na ki sang sang perthai paper ha Nongstoin kuntup ya uwei kertong shimed ki balai shimbenta ha ka jingela paiba ha Iew Nongstoin bat ya ka ni ka jingelang la penlong da ka shnong Iew Nongstoin da ki hajar ngut ki paiba ki la poi ban snap ya ki jingkren jong ki kertong bat ki Henry utili ki kenhun san perthai ki badon benta ha ka ni ka jingela election ki kuntup ya ka BJP VPP HSPDP NPP Congress bat uwei kertong shimed Adon mo panawang ni wag haga pagisyamu tapi sopo nang hikay ya kay dugi siya ele asu terpal hamba mai ka tangkalian unda dabang mana ni istimewa maka tidak menunjuk dengan ningkong masuk sungai
dapat menjadi contoh. Bila ngahap dapat, hambang yang sendiri mereka berbuat sama. Orang yang sendiri mereka berbuat. Kita insya bersama ya tahap kerja kejongin mga nganut banino ya takam kejongna pengudoktor bersakli yang dipata bersakli kuat bersakli banyalam para ribaye nanong stol na refugee dia na kanle kamat kabangan nung tubong baga chispa abusan amendment jong the sixth schedule laladay ban her dali kakaru miner panpansan yakahapong try jong kon kabrihun nyotre kabagilasyuhan ban muslia dagi an dali kapang pedeng dan jonga kene ke election dalam baka KHASI Hill Autonomous District Council kade ke Shlem Sandur jong ke jaj penriu baka sti baskem ban yada yaka nda pipoy haki ying gisem gi jungpi shem ya kene kapang saperkhat samudur ya ke jinglong kerpang jong ke jaj penriu kajungi adon mo panawang ni wak haga pagisyamu isna banang ladang bei ban bentuk por susu hapo jong the signal lade ban ben prekam no yaki nang bagi paipa no suslong haba don me ba shopher kan pensuk di paipa no suslong yaki long kini ki batrang manyu i ki kun har jing pule danle kawe ban pensai namar kamdan ti hawa wak kiat lo kalama sahi kalama kapan i bangi dan ya kata jing shit ham ban pentelan sakmat ya ki kam ki jam ban sakri upai ba haringkat kamen sim ban shit ham nasowan panma ki local taxi baro ki badan kane kapon bangi la pentut ya bi ya kaya kayang snobha ya shalan kindiak ladangi yo ya ka jingjop kumusangla uperkat ya ka imang salang ngatip ya ka jingkia ka jompi mansawan syafi bernya kendo pansiap pansio bengila dan pendek benle ya kam ka badan kamtam bapin sting tabangan friend hamni ngatip dalam hamensin mansawan syafi dalam kayo sudah tu no fight ba ngandang kam lagi dan kiskin ki bari benle istri fight ba ban ay na magita kinang yalam mereka angot banakwa upai ba un pentik ya mano ki bulan kamtam bekerjirat dan lecu badeban nok ka hok jamu Laitali ki sengsan perthai kata ke NPP ke UDP bat ke VPP ringkat ukertong shimet kilai shim bentang haka jingelang pajba bala penlong da ka dorbar tempang yau musiang kani ka jingelang haka bala long haka dur jong ka common platform kala long kum ka rinsan banyalap election na ka benta ka Jowai North constituency u Dr. DI Kejam na ka seng NPP ba Marki Mule UDP uba A Andrew Shulai VPP bat ukertong shimet uba krubok El Pariat kilai ai jingkren syaki pajba hakapor balabu habaro ki jingkren jongki ki kertong kila batai ya ki jingkular ki jingtmu trekam bat ki jingtmu san perthai jongki daka bapan jingkersan na ki nongsong snong ta rami toro syafsudi ngana pilih bagi Allah Taala cakngan tang syafsi do naiki kalau ki fami ta haya dalam timam yo review iya kenapa enggak iya emergency harus siap polisi no ile kita beritahu ini ka profesor Kong to hangata ka dulu henrenga orang pikiran kita cosna yo kata ya terbo ko yo ini yang langsung ki mambe yo ikra lang ya kata ka ni beritahu pergi ni kata Jowai hak tu ka porbo ong ika 17 Jowai MDC constituency kaji ikra istam yang ni kam kinong cosna ngaka lo ya wasin yang lang ikra ka deyi persai ikra ka hak ta po dah kaji ikra lang ki Pernah cai di mereka manifesto yang parti yang ada pernah cai ni kan yang mula ngomong ini udah itu turun dan pun juga sepi ukur pada itu tapi mendingan iman ru ya juduna yang ada untuk biang tim yo iman ru juduna umur henry kuman sim yang kejing cekri
kuah cukri wan ra open bahab yang district council yang i kini tak bertang tang yang i kan council section nai benta yang ayam pi ko i berbat resausi ni suya ban biaya ni dia katut tanya henti yang ini sesuatu cirlok ko dagar ko belai ngau kalau itu ada section just dia kalau yo han biaya berapa satu Sangut ki kertong MDC na Mawlai constituency hinekasngi kilai shimbenta haka common platform bala penlong daka dorba shnong Mawlai nonglum ban penpau ya ka jingyo I jingai jongki bat ban pensha ya ki nongrim jongki la daki shajit kum ki MDC ukertong ka Congress uba wan seng jerwa ula batai ya ki policy trekam jongka seng jong u bat ki jing tmu ban pentrekam na ka benta ki pajba ka Mawlai ukertong shimen uba proses di sau kami ula pelet jingmut halor ka jingkwa bandan ka jingkala kumbala penpau daki pajba ka Mawlai ha usnam arjar arpulai uwei pat ukertong shimen uba sebor lang el nonglai ula banjur ya ka jingdon kam jangka 6 schedule ha ka ba an penek pensa ya ka riti dustur khasi bat ka jinglong trai muluk ukertong shimet uba tai borlang pathau ula penpau ya ka bentang jong ka district council kum ka nong yada ya ka jinglong kerpang jong ka jaj penriu khasi ka kertong ka seng BJP ka kong Daniela el nonglai kala batai benia halor ki policy trekam jong ka BJP bat ki kam Umroi ba lalam khamat da ka sarkar pedeng Kem bat kentil ya ka KHASI itenrai riti bat ki dostul lembah kerensan berpihak kenal bertempau nam yang kejin ruspa jongi hagiditi doster bahkan lalu kalan ajam yang kipriu jongi wapi somi usam shiki usam blanket usam shamot usam temokli usam blanket tak digawai balik lagi usam lem lagi ai lem lagi ai juga lem boleh nak ada yang biru di agen kesyalem boleh nak ada yang biru di ambas temolem nampak hasil dari situ ada kecil yang akan sistem netang sosial berahut ngamon hang ni bang apa syuki ngau ini ngakwa benyeda kari ngan break choy kita ka jimlong parti ngan break choy kita ka syuki ngan bu choy kari khmat pada ni tak boleh bidan kam masuk ke district council ke dei kum kasti ka ai kerpang ya ka jajan priu ke jongi nak pantau bagi nyeda ya kan di jimlong kerpang juga jajan priu jongi dai kan thai ni la bu ya ka bagi nong bu nong khao jongi belakang raja balai ni ai jan sikmit pa saka kemie namar ka kemie kedai keling sport ke yen kedai ka kemie ba pa ji kuang ni tin ado kita ber ado kin ba ke nga kong kalong kemie hang ni nga yang bagan patay ni ba kata nginom ai la no kalong ngin yai ne kalong kajat ni ai kajat jong kalong mi kum mga ade kajat nong lat ngan yai ai nong lat ki kuang jong a sike iksir jong a kin dang dei nong lat ki ka MEGHALAYA ka don hakli du jong ka jingkala ka ba kraw ha ka kam jingok kai perthai da ka jing bai tingka ka ba palat 1,000 kalur ka ba thmu ban pinwan dur thamai ya ka ni ka kam ha ki ni ki arsnam ban wan ka jing thmu jong ka ni ka long ban pele jing mud ha ka ban pin khlan ya ki jing tei bat pin yar ya ki jaka jingok kai perthai ba kongsan bat ban pin rung ya ki jaka badang shulap thamai ha ka map jingok kai perthai jong ka jilla ka sarkar ka thmu ban pinya so ya ka jaka jingok kai perthai ki ba bun ha ki circuit da ka bayat shabar jong ki rukom jingok kai perthai jong ka wei ka shnong ban thau ya ka jing song thu ya ka jing let jingwan ka ba kham jiliu ka map jong ka kam jingok kai perthai ka ba jupen thamai man la usnam menta kan don shu shu ya ki jaka ki ban pin bernya ya ki nongwan jingok kai. You can see the ropeway project has taken off. Major circuits are also being linked with, in the sense that instead of just one village, we have 5 tourist centers being linked, and visitors will be encouraged to visit each of those circuits. Congress kala penlong ya ka jingyai pajba
Hinin kasengi hakasnong Mawlai banyalap election ya ukurtong MDC jongka na Soringham constituency uba Jonathan Sim. Hakani kasengi layo ya ka jingdon lang uba Neil Ewar working president jongka seng Congress haringkat kinong kitkam jongka seng bat kinong Kershan. Haba ai jingkren uba Jonathan ula banjur halor ka jingdon kam bandon ka jingya teli hapedang kikime kikpa kisamla bat ka imlang salang kabayar ban pentikna ya kalawai ka bapahu pahai. Kakong napi shisha marwen ka kertong jong kaseng UDP na Umroi constituency kala lejngo ya kasnong soalia yapngar kum shibenta banyalap election. Hakani ka jingelang layo ya ka jinge shimbenta ka barat ba jong kirang ba snong kikime kikpa bat kisamla baro kilapan pau ya ka jingkershan ka bajur na ka benta jongka. Hakani ka jingelap election kakong napi shisha kala kentu ya kinong snong bakin mi patba ban tap ya ka vote jongki haka apoi terik. Kalapan pauru ya ka jingkular jongka ban penek pensa ya kiriti kidustur jongka imlang salang lada ja baka job ya ka election. Satang kendiat sengi na ka benta ka election MDC bat haswa baki nongjiet kin lay tap ya ki vote jongki syaka KHASI Hills Autonomous District Council ka jingya kun jongki kertong na ki seng san pertai baper hakkeleng ki constituency ka balong bor ka jingya kun ka bakrau ha ka baki kertong ki jupan jingkershan na ki patba. Hinin kasengi uba lambor malnyang ubede unang mi kman jongka nongkrem constituency udang yai terwa syaki patba bakin jet biang ya kum ukertong shimet bat yakani ka jingelang patba la penlong hanong krem. Haba ai jingkren hakate ka jingelang ula ong bakitu ki bamla bantai bat bantre na ka benta ka roi kapar haka imlang salang ka balang ne kino ki kenhun kila keno ya uni UMDC shimet ba ule ban yo jingmentoy haka kam san perthai bat kani kalong ka aka ka bamla ban pediang biang dan don biang ke jingkermen kin biang kimen sim ki batalat dagaba mga ringkat bathei nginya telun yiki kambabha hapo kisnong kitao ngan wanra ngan penim nakbenta kanong krem konsusi baro kawe mentangin ya pej ya ka jinglong jingman ka sunbeneng hanong batura. Kajing kriat kalong 100 degree Celsius ba kajing shit kalong apo pra degree Celsius kajing sngem ko hau kalong hinyop kendai nak shispa haba pai pat hanong ba shilong kajing kriat kalong hinyop pon 1 degree Celsius ba kajing shit kalong arpo pon hinyop degree Celsius kajing sngem ko hau kalong hinyop pun riu nak shispa kat bah Jowai pat kajing kriat kalong kat 2 degree Celsius ba kajing shit kalong kat kendai degree Celsius kajing sngem ko hau kalong hinru pulai nak shispa kasun beneng kan rang hatura Jowai bat shilong bat kala ru bendan kajing dum lo kendo ka pamlumala hakikat tu kan niki jaka te palok atung ila poi syak bakut jong ketup ku bajingi mata ka janmir hadu menai syam yang wat pila syai kasi ku blai pi parok. उनके लिए इस बजट में बहुत सी बातें कही गई है